Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA nadu ka khat Southern Risau arja arpusan kaladep shimya ka rai ban penong jingaki baklembu por kaban sedang nadu ka arpo nyaw tarik Risau arja arpusan hakabaan bat ya barok kitrokit simen bat klinker ki bawan nakathan East Giant Hills District. Kini kejinya ki kadai namar ki waki company permi daw bilat hadu menta kimpat trek ban siu baikit yaki hakador banya emlang kumbakador sarkar watla bon sien kila dep ajing tho shaki bat ikran penbet hakmat u deputy commissioner ka East Giant Hills District. Yakani kejinya ki ka association kala penkrea ban penlong hasilan ter ka sumer mimin tedu bypass shadu khlit terci namar bahaki ni gijaka la dep yojing bit naki borsnong. Henry, kat baka seng kadang up ban poi ketika sengi sedang jengaki penban haka arpusau tarik Risau araja arpusan kalau yok priang ya ka city no deputy commissioner ka West Giant Hills District bolaong ba omsha satya ban penlong ya ka jengaki bat ki bor pulet kila maham ban kem kumta na kalyang ki dekhot ke MCTODA Giantia unit kala lum da ka jingalang haka arpusan tarik Risau araja arpusan haklit terci ban ya merjing mod haringkat ka jingadon lang ki noyelam ka central body bekentop yo president uba moslandar marngar uba moslandar marngar lem ki noyelam na Giantia unit bekentop yo ba heibor mi paryat uba kemen merchiang kila ya thu ban na kalyang ki para dekhot baro kila ya rai lang da ka wei kesur ban yat bet chakmat ya ka jingaki wat lada wan ki jing penting pen smith da ka baong ru baki long ki bala kloy ban syakem bat ban syong patok na ka benta ka jingakon ya ka hok nagaliang i kam ki tre truck ki ubo truck po kalama yung ka MC TODA dan ka maghalia commercial truck na owners driver and owners association ngi nakaliang jong ni ya kaneka strike ngi la pen banana do khat sauterik but ya kaneka jing strike jong ni kalong halor kini ginong rim kumbangi la ya don meeting na do menshwa but ka sarkar lamba UDC jong ka East Giant Hills apo kliriat kajing kwa jong ni kalong ba ngide ban yo ban kit ya umar nang tay na po cement factory but hakajuk por ngidawaru bangin yo ya kador sarkar ngimde ban sya ngimde ban kit ya kador ka ba kador ka bahir te halor kini ki bentangi kum ka MC toda hadin ki arlai telig meeting ki ba ngila yashong but ki cement factories but ka sarkar lamba jung DC te ngisem bat ngila ba kani ka jing yes shong meeting jongi kampo SHA but halor kini ki jing dia but ki jing bamyo bangin tray ya kam de ngi la rai but ngi la shim ya kana rai ban shim ya kana strike but kana strike jongi kalong indefinite kat hadu bangin pat yo ban penbai le ban yo ban shibenta hakan ni ka jingki juba ngin yet bet ya kana strike jongi hakabai de but kabor sarkar hadin bangila penbena bakandon kena indefinite strike nakaliang jong ke MC toda haka arp sautrik jong Oktober arhajar arp hosan takamut menin niyo egenek city na DC jong ka West Giant Hill District kabaong ba nihap kinim sya ban ngin strike mo drete nakaliang jongi kumbam dan kam ngam dan kam ban pule ya barok ada ka city nrai ngajing soho jongi ban kaliang jong ka sarkar lamba jong DC jong ka West Giant Hills kim kwa bingin pelong ngene ka strike nrai tang ka way ka bangi kum kipai ba haba ukpo utungan ngimdon lat ka moy shu te mlele ya kata ka jingkhang na jing ayon marka India ka de demokrasi te ngidon ka hok ban strike but ngin sai pet hapo feel long kumno ya kata jing strike lada yung kumno ringin late hi ya ka jing strike jongi kaniyat bed bat ngakarpat ya ki member jong ka MC toda ba ngide ban wanrenti baro hakata kasngi bar ngakarpat ya kipai ba kumjo namar sisin bakala yat ka business kamde tang ya ki babu kali lenik trakali ya ki driver dan ki handyman Henry ka aji mentoy but kapan imja ya baro nadu basdang nadu lum sinong hadu bernihat hadu gohati ka aji mentoy but ka ai ja ka saja yangi te kani ka jing strike jangi kalong halor ka jing dawa jong ukpo ba ngimyo ban tray kumbangi de ban tray hari la jong
Henry hadin ke jing penthut bat ke jing bom ya bet hakataka jing keren jongi kasakut nok kan ka jing ya lenti jongi te nakataka daw ngi hab ban pelong ya kan ka indefinite strike but kumbang larai nadu khat sautrik but kani ka jing strike jongi kam detang nak benta ki ki balik syadu asam ri wat ki lokal ru sistem belas strike kamut ngin strike ya baro but nakarpat bat kajing kerpat rit jonga ya baro kiseng badi ki pai ba ki badon ki balong kum kita stakeholder ha kan ka kam bakin sob ha bani don bentalang bani namar kan ka jing strike jingi omde bangin khang ya ka kam ya kamai kaji inre bangin yo bakata kamai kaji jongi kenang yat kenang bangi baro ngin yo ban ya im jalang bat ngin yo ban trelang ya kena kam harkat bat ki cement factories ya kan ka jing strike jongi ni layo permission da ka jing Aibor baga jing snuit jong kasinong mi metudu kajing sisa nadu nami metru terter nadu nakte nasumer hadu klik tercing la yo permission nakaliang kereng ba sinong bat ada baga jing sungu ya kereng ba sinong bat kipai ba jong kisinong gibal kersian yangi bat kiba ailat yangi bangin pelong yang ka strike halor kajing mentoy jongi kum kipai ba bat kum ki khunjong ni trap ki truk ki bangin bat kin long betang ya usimen bat yo klingka nakaliang ka jongi ngila ai ka jing kersan ka bapura ya ka ei ka bala shim da ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association jong ka Janchils si Brockway but ngila pa kani ka jing rai ka jongki ban shim ya kani ka benta nisngo ba kalong ka babiang bat ka ba nakaliang jongi kum ka kunhuni parok hawai ki bahap papo jong satri jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner Driver Association ngila ai ka jing menjur lang ha ka general meeting ka jongi ka badai nadu ki por ki baladep adu menin ka baladep ka khasau tarik bangilong asilong balai na marba ki daw ki long ki ba shong nong rimba namar menta ka jing ki ka jongi ya kini ki cement factory bat kini ba penmi yo klingka kalong ba menta ngimi kimyo ikini ki try truck banong nya truck kimyo ya ta kador government rate kabala pas daga sarkar Meghalaya long ba ka transport bakin ay khandai tingka 10 kilometer ti kan ni khandai tingka 10 kilometer kamdei ka bang bangi ki ba ninyo bisa khambun ki try truck banong nya truck hare kan ni kaya tungku jing bat pai ba ro lada phim ay kan ni ki kali kamut mental ami keleng he man lagi jaka kami kata ka jing ong ba kini ki truck kikit pelatput dan ni overload. Tekan ni kajing ai duna pisa kajongki kim buram ya kani government rate dan ni kini ki try factory kim ai ka penlong ya kini ki try truck banyak truck banmi ka baikit ki haban kit overload. Tenda lakit overload manu bajot. Bakit overload di kinjot ki pajba. Bat mangi ki try truck ro kumjuk kinjot. Bat kajing syak thok kubor kalong na kapor sakapor. Kabala dangin kiara kani ngim lasu. Tenda wat ya ka dauton rai wat ka sarkar ka syong ngi ngi kentu yang sarkar bab ino kani ka jing krong pisala ni ino pendep kutno ya kani ka jing sim pisabun mo ba jing syak fan bun ki weight bridge nakaliang jong OC jong ka janjel kepada ba nong tudu ula kol ya unong yalam mujongi ula ang lada piyat syakmat ya kani ka jing ki jong pi encam ya pi teka ai ka bang sultanat na kani ka jing alang ba menta bat ni sultanat na ka jing ajumut jong ki para dekot jongi yo ka asion ba kawai kalong ba imat ngin hapai biang sya ki por ki bamban barim ki ba imat indai tang kajing itu kana puris kam balong nadu usim tirat sing jongi habakut ku hamat ya kajing bendi ban pen im ya kilong din ki jongi ngiru imat mentang ngi haban but ngi haban pediang lada ka sarkar ban tap yang ngi haying bendi mo ki ban tap haying bendi yang ngi meneng ila da prai ba ya kata ngin pediang hun mensim bangin ya na menta kajing lai lut na menta kajing bha jong kilong din ki jongi kata ka bang ngila de brai mene nang ni syakmat bat ka ka bang isosi ngitip nadu ka sin ka benenkom ngala aya keren ni presiden hapor balaya ladep ong na kinong elam jong janjels balak don ka jing keren ka jing ki por ba menswa bat ki jing show meeting bat DC jong ka is janjels ka ka kubor ka bang yo naki ngila de yo ki por menswa bat kaju ka por ga don ka jing kro ngala don ka phone call lani ka jing kenduk rengkat bat kinong elam jong janjels uni unong kemi lenti unong pet jong kini ki cement factory wai tunong mikmat wai diam de udon mikmat na kaliang jong kini ki cement factory ula dep kan sayangi ulo ang ba ula kan na kitin parang ba
accept our generous offer. Wang accept our generous offer as the other have done before. Wang if you go ahead with the fight against us, maybe you will face the consequences. Uang hadu kata. Tenga ngasong kolong baka kajing bakla jongi mentah sobhang ini penbet no ngakentu ya kiwe kinong yalamru ngakentu ya kiparanong songsnong jong janjils jong karilum jantia barokoi kowe ya kajing bakla kibanging ila bakla sobhang in penbet no mentah hi namar bak uni ubarjela unut ban keren yangi unut ban terwa yangi bat labu ru kajing terwa ba kajing kro haju ka por longkum ka ketin berngam kamut pediang ya kani ka kajing terwa ka basbun ke jongi kumba kiwe kila lem syakamat lane lada pim pediang ya ni kajing terwa ka jongi kamut ban pin sama jing lada piaki persyaingi to mudur bida ubriu ubana bar ula nut ban keren gumta kamut ka deibet kajing bakla ka jongi hangnu re hangnu tena kalian ka jongi ngila raikut menta bangin kentaj bat ngin pediang ya ta kajing berngem ka jongi jia kat bajia ngin ya syakmat pan ngin ya kun ya kani ka benta ka jongi hadu bangin dayo ya ka hok ka ba ngi ya dawalang bat kan biang lang ya barokot kata ka de kajing ya ti ka jongi Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya